Ka Khasi Student Union NEHU Unit ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingduh noh ïa ki arngut ki samla kiba dei ki merit list ha ka Botany, ïa kiba la duh ban ïoh rung ban pule ha ka skul bah North Eastern Hill University, tang namar ba kim lah ban leh bha ha ka entrance test kaba la pynïaid da kane ka skul bah. Halor ka jingkynnoh ba ki don bun ki samla Khasi ki bym shym la ïoh rung ha katei ka skul bah, na ka liang ki arngut ki Vice President ka KSU NEHU Unit, ba kynthup ïa u samla Pynshai Rani bad u samla Pynkmen Langsanmit, ki la pynpaw ba kane ka long kaei kaei kaba bakla, bad ki la ong ba bun na ki department ha katei ka skul bah ki ïoh rung bun da ki samla Khasi, hynrei lehnoh tang ki katto katne ki department kiba kim don honours ha ki college ki kham duna ki Khasi. Haba ïanujor bad ki katto katne ki department ba kynthup ha ka biochemistry kaba don tang 20 seat, hynrei ki don haduh 14 ngut ki samla Khasi kiba la ïoh rung, katba ha ka physics ka don 32 tylli ki seat bad 22 ngut ki ïoh rung ki samla Khasi, bad ha ka botany ka don 30 seat bad 12 ngut ki seat ki ïoh ki samla Khasi. Halor ka jingkam kitei ki arngut ki samla pule ïa ka jingbym ïoh rung jong ki hapoh katei ka skul bah, ka dei hadien ba ki ïoh por tang shi taïew ba kin pynkhreh. Na ka liang ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia halor kane, namar ba ha ka prospectus kam shym la kdew shai ba kan don ka entrance. Shuh shuh ki la ong ba ka jingïoh rung ha NEHU kam dei kaba suk namar ki don tang 45 seat ha man kawei na kawei ka department. Ha kaba ki samla na ki 65 tylli ki college bad university kiba la affiliate bad ka NEHU kin hap ban ïaknieh, bad kane ka pyni ba dei tang kita kiba trei shitom kin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop. Te ka long kaei kaba sngewsih ïa ngi kum ki dkhot bad ki nongïalam nongkitkam jong ka KSU NEHU Unit, namar mynta u snem na ka liang jong ka seng ngi la ïaid kylleng ki department bapher bapher kiba don hangtei hapoh NEHU ban peit bad ban wad bniah halor ka jingïoh bha, ka jingïoh ban ïoh pule ki samla pule jong ka Bri Hynñiewtrep jong ngi ha kane ka skul bah kaba don hapoh NEHU. Te ka long kaei kaba sngewsih pat namar ba la don pat kiba ong ba bun kim shym la ïoh ban pule ha kane ka jaka pule. Te na ka liang jong ngi, ha ka jingpeit jong ngi, ha ka jingwad bniah ka jong ngi, ka long ba bun hi ki dei ki samla Khasi kiba ïoh ban pule. Namar haba ngin shu peit khyndiat haba dei bad ki katto katne tylli ki department, nga shu kwah ban ïathuh ïa phi kum hapoh biochemistry ka seat ka dei 20 tylli, hynrei ki Khasi jong ngi kiba ïoh ki dei 14 tylli. Te kum hapoh physics ruh ka seat ka dei 32 tylli, bad ki Khasi jong ngi kiba ïoh hangne ruh ki long haduh 22 ngut. Nangta kum hapoh botany ruh ka seat ka dei 30, bad 12 ngut ki dei ki Khasi, bad lai ngut kiba dei napoh university quota, te ka mut hangne ruh ha ka jingpeit jong ngi ha kane ka university quota ka mut ki don lai tylli ki seat. Te kumba ngi ju shem hi na ka por sha ka por, nangta kine ki university quota ka mut lai ngut ka ju leit beit sha ki samla pule jong ka Ri Khasi jong ngi. Te hynrei ban ong pat ba bun na ki samla pule jong ki khlem ïoh admission ka long kaei kaba bakla. Te namar kumba mynta u snem ba bun hi ki department ki ju conduct da ka entrance exam ban ïoh pule hangtei. Te katkum jingshem jong ngi ka long ba kito kiba ju leh bha, kiba leh bha ki ïoh ïa ka lad ban pule, hynrei kiba bym shym la lah ban leh bha pat te ka mut ki duh ïa ka lad ban ïoh hangne hapoh ka jaka pule. Te ha ka por ba ki print ïa ka prospectus, ki khynnah ba ki ïoh ïa ka prospectus, ka la don kawei ka clause kaba ki mention, bad ïa kata ruh ka don ha ka ordinance, ba la ïa ka power la buh ha ka department, ha ka concerned department, la kin conduct ha ka entrance test lane kin base na ka merit, bad ïa kata ka don ha ka prospectus. Te kane ka power ka long ba ka department ka lah ban base 50 from the merit and 50 from the entrance. Ka mut ba 50 from the merit and 50 from the entrance. Te ka mut ka shong ha ka department kan. Te lada ngi shim ïa ka form, ka mut lada ngi go through ïa ka prospectus, kata ka clause ka la don pat. Te dei halor kata ka nongrim ba kane ka entrance hooid kam dei ka sien kaba nyngkong. Hynrei ka shu dei, ka dei ka sien kaba nyngkong namar ba baroh ki department ki conduct entrance exam. Hynrei ki por kiba la leit ki don ki department namar ba la ka power la ai ki ba kin pynlong ïa ka entrance. Bad kane kam dei ka sien kaba nyngkong, ki don ki department kiba English department, ka law department, and then ki ka biotech department, bad kumta ter ter ki don kiba ju conduct ïa ka entrance test. Wat hadien ba kam pat shym la mih ka order napoh u Vice Chancellor jong ka university ruh. Na ka liang ka KSU NEHU Unit ngi dap da ka jingsngewsih ban ong ba wat la ki la poi ha ka merit list, hynrei ha ka kyrteng, ha ka list jong ki selected candidates pat kam don. Te wat la katta ruh ngim shym la shongthait, ngi dang ïa pyrshang bad mynne ngi la ïakynduh ïa u VC bad ki bor pynïaid jong ka NEHU, ïa u head of department. Te hynrei ban ong ban guarantee namar ba ïa kane ka admission process hapoh botany department ki leh da ka entrance, ka mut 50 na ka merit and 50 na ka entrance. Te ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw bad ngi kyrmen ba nangne shakhmat kan ym jia shuh kumto bad ngi la buh ki mat jingdawa ba kum kine kiei kiei kin ym jia shuh. Te wat la na katta ruh ngi kyrmen hi ba kine ki sngi ki ban wan ngin ïoh ïa u ksoh jong ka jingjop ba kine ki khynnah Khasi kin ym duh.